Kane ka dei ka khubor kaba pynsngewsih bha ïa ki nongkyrshan jong u Madiang. Namar ka channel jong u Madiang kaba kyrteng Madiang Entertainment ka la shah hack ha uwei u phareng. Kane ka channel ka don haduh duna 3 lak ki subscriber. Bad kane ka channel ka ju ai jingkmen, ka ju ai jingsngewbha ïa ki nongpeit video hapoh jong kane ka channel. Namar hapoh jong kane ka channel phi ïoh ban peit ïa ki video ba pynrkhie ïa phi ha ka por ba phi sngewsih, ba pynkmen ïa phi ha ka por ba phi sngewsih. Khublei shibun ïa phi baroh ki nongkyrshan kiba la ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Te nga sngew ban ai khublei shi hajar nguh ïa phi baroh kiba la ju kyrshan ïa ngi mo. Bad dei na ka daw jong phi ruh ba ngi sa lah ban ïoh ïa 287,000 subscribers. Te lem da ka jingdon, da ka jingkyrshan ka jong phi, ngin ym lah ba ngin poi shaei shaei ruh. Te nga sngew ban ai khublei shi hajar nguh ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki comedy lane ki funny video ki jong ngi. Te nga don ruh hangne kum ban shu pyntip ïa phi, hooid mo. Lada ngi ïaid ïa lynti, shait don kiba kylli ba balei na kaei ka daw ba ngim ïoh ba ngin pynmih video ha une u bnai ba mynta. Te ka daw hi ka long ba ngim lah ba ngin pynmih video ha une u bnai ba mynta. Te ka daw ka long ba ïa ka channel ka jong ngi kaba ngi la ai kyrteng Madiang Entertainment la shah hack noh da uwei u phareng. Te dei na kata hi ka daw ba ngim lah ba ngin pynmih video. Te nga kyrmen pat ba ngin sa lah ba ngin ïoh biang ïa kane ka channel hadien katto katne sngi, namar ba mynta ngi dang don ha ka jingïaleh ba ngin pynïoh biang ïa la ka jong ka channel mo. Te ngi kyrmen ruh ba ngin sa ïoh ïa kawei ka sngi. Te peit hangne mynta phi lah ban ïohi ba kane ka dei ka channel ka jong utu u briew uba la hack noh ïa ka channel ka jong ngi. Te na kata ka daw phi i ba ka kyrteng hooid ka dang dei ha ka kyrteng ka jong ngi, hynrei ba ka channel pat ngim lah shuh ba ngin pyndonkam mo ha kine ki sngi kiba mynta naduh ba u la hack noh. Te na kata ka daw nga shu ong ïa phi ki paidbah kiba don ïa ka YouTube channel hi, te sngewbha ban take care ïa la ka jong ka channel, bad phim dei ban share than ïa kiei kiei kiba long personal, wat ha ki paralok lane ha kino kino ki briew, lada phim don kata ka jingshaniah kaba thikna. Te na kata ka daw phi hap ban long take care bha ïa la ka jong ka channel khnang ba phin lait ïa kine kiei kiei. Hooid ngi ruh ngim shym la leh kano kano kaba bakla na ka bynta ka jong ngi hi bad une uba la hack ïa kane ka channel jong ngi. Te kane ka jinghack ka long hi kumba ka kam, ka long beit kum ka kam tuh kaba tuh beit direct ïa kaei kaei lyngba ka jingstad. Te na kata ka daw ngi hap ban long phikir bha ïa kiei kiei kiba ngi don lane haba ngi leh ïa ka YouTube channel. Hooid, ngi dap da ka jingsngewsih ba shi katdei eh. Hynrei mo, kumba ong ka ktien, haba ngi ïaid ïa kano kano ka lynti, lada khlem ka jingeh, kata ka lynti kaba ngi ïaid kan ym poi sha ka thong. Te dei na kata ka daw ngi ruh ngin ym duh hi ruh kata ka jingkyrmen ba lada ngi shah hack noh ïa kane ka channel ngin sa ngeh noh, ngin add video. Te hooid nga don hangne marwei, hynrei nga ïeng pat na ka liang jong ka team hi baroh kawei. Te katba ngi pat lah ban ïoh ïa katu ka channel kaba la shah hack noh ha ki briew, te ngi hi kum ka team ngi la rai ba ngin shna pat da kawei ka channel mo, kum ban pynsngewtynnat lane pynbyrngia, kumba ngi ju pynbyrngia ïa phi ki nongkyrshan ki jong ngi na ka por sha ka por, khnang ba ngin ym jah shisynjah. Ngi kwah hi ba ngi ruh wei hi ba ngi la mlien ba ngin pynmih video mo, shisien lane arsien shi taïew. Te ngi kwah hi kein ba ngin pynsngewtynnat ïa phi ki paidbah kiba ju peit ïa ki comedy video ki jong ngi. Te ngi la shna ïa kane kawei ka channel kaba thymmai mo, kaba ngi la ai kyrteng MD Official Channel. Te lada ki nongkyrshan ki jong ngi kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ki jong ngi, te ki lah ban peit ha kane ka channel kaba thymmai mynta katba katu ka channel kaba la shah hack noh ba ngim pat lah ban ïoh. Bad nga kyrmen hi ruh na ka liang ka jong ngi hi ki team jong ka Madiang Entertainment ba ha kawei ka sngi ngin sa ïoh biang ïa katu ka channel khlem pep, namar ba ka dei hok bad ka dei trai hi ka jong ngi. Te ngi kyrmen ruh ba ngin sa ïoh biang ha kawei ka sngi. Te tang kine hi ki kyntien nga kwah ban ong ïa phi, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Bad lada phi don lem kata ka jingsngew na ka bynta ka jong ngi, sngewbha ban share, like and subscribe ïa kane ka channel kaba ngi dang shna thymmai bad ba ngin sa pynmih ïa ki video kiba thymmai. Khublei shibun.